Habawat ikalat klempep kalenti kapli bat kani kadai halor gawi kaplim kapana syabar lani kaplim Hindi kapala ai kerteng ka cafe ladi kedukan sya baka ketien khasi hakasien kepaningkong kalayo benrung lang lani bandap haringkat ka ketien Tamil kani kaplim an pelat pat ba ha ka arpsau tarik unai wing arja arpulai ha borok gawi keri India kenthop ha Anjali Cinema Shillong Hakani ka film jan hado nyopo nak sispa ki ba ak ki degi khon samla khasi balaring ru habon teli ki jaka jong nong ba Shillong ba ki we ki nong ba kum ha Delhi ba ha Chennai kani ka film kade ka ban sapelat ru haki OTT platform baper hadin baladap ban pen I haki cinema Hakani ka film kat tu kat ningot ki samla khasi kila yo ru ban tre rengkat bat ki technical departments baper haka production bat post production Hangani kapor parlok di dalam studio jengi bari ba mashup nongsteng ibadi way na ginong stop film maka jela ba jengi kawai film kapan supply pa ba hangni kapor nong ba Shillong jengi ke bal ai kerteng de cafe dukan sha kabayan ni ka film on supply pa ba haka Anjali Cinema Theater hagini kita yo ipanwan te hangni parlok lesi pilala ban I ru ya kani ka film lengba ki teaser ki trailer ki blak pen I haki la pathai khobor baper berkunjung haka official YouTube channel kabla ai keteng ka audio tag Teba meshat na kalian jungi Shillong mil ni pediang sobhai pi meshat ni hagani kapor kaba pin batai katu kat ni kabai dei syapang jong ni ka film kaba pin supply bai ba notion te khandiat phila pin batai ni katu kat ni syapang ni ka film okay te kublish bon ni kong ap ka Shillong mil ba kong ju ap basan kaba ni yo ni kalat ma baling ba ka ni ka platform ju pi bagin pensngap ban sengos ki pai ba habai de ban ka film te to kan ka film kumba pila ong ngas ko na correction kniat ka kerteng jo ka film ka de ka cafe dukan sha ma ka cafe dukan sha te kan ka film kumba kan long hi kumba pila ong ngin supply pai ba na ha ka kan ka teo banwan kata ha ka sngi Friday ka badai arpusau tarik uni 9 November hang te hapo Anjali Cinema Shillong. Ngam kwa chu ya kat lang ka ba shitter kong ngam kwa chu ba kan ni kan sange tang sipor ngam kwa chu ya kat lang ka ba shitter kong ngam kwa chu ba kan ni kan sange tang sipor te khandiat phila ban batai ni ba meshat ba phi kan ni ka film kumbang ite kadai ka film Hindi kaba let's say kumba ni kat kumba ni pet ki hakila pathai khobor ke jing pelai jo phi gitu ki teaser nang ta ki ni ki trailer long hang tu la patai de film Hindi bagade ha scene ka pan kong ban la ron pin kala sha khtien khasi khindia phila ban batai ni halori tai ta hai te kalong kum ne namar kuman shi thu khindia shadin jo ka tama khindia baleng sal la ban acting khasi kan de kene ka film hi actually kade ka ba la ya trailang da Artlig studio kata ka we ka Moon Digital Delhi Chennai haring ka jing trailang baka audio tech Shillong dei te ladong ka jing thmu ban snai ka film te kene ka film ka bangin sa kren show story shkman te hata ka jing thmu ban snai ka film te kila jet yanga ban long kum u director jene ka film dei te light nak ek banga la hak capacity jonga kata kamu ban penrung ikna samla haka liang jong manishim benta ki casting ma technical crew ka way nak demand ka jonga ka long bai ba ngikwa ru ban le ni ka film haka ketin khasi
Kaba mut haka juk mentangi ong ba mut dubbing ma, yang dubbing dai. Ku mengipai kibun haki film ki bahasa pelai haki OTT platforms, ki balong kum hakitin Hindi let's say ka first language. Henry dengipai dai ka second language karan baik kum Tamil, Telugu, Malayalam, haki international language ru kum ka French, ka Spanish, ka dan ken. Te namar ba kani ka film ru no kong basna ni ka film dai. La thmu ban pelai OTT platform hi. Te nata kadau nga ong ba don kam ban yo ban penrung lain ketin kasih kan. Terada ngila ban le kata kalau dia lupa kawai ke achievement hi yang ki ya ka jela ka jongi namar bale ngin salah ban witness menta ya ka film ya kawai ka feature film mo ka lombi ka feature film ke ban salah ban yo sngoru hak tin kasih kan. Dia kata ka opportunity ka ba hek do menta ka jela jongi. Mungkin yo ban dia kata kan OTT platform mut menta kum ngatrai pitip pe Netflix na Amazon Prime dai defi pe itu ki film don hang tu ka language option. Jadi defi klik po language option pila ban pe ka original language kata ka badi ka original language ma hendela da film semua tu itu ka original language pila ru ban pe ki wi language bla ban ai lupa ki options kana bukan ya ha ke region jong pi kan te ka kasir kan sapa hang tu menta ingin salah ban sengap kan ya cuba ki select kasih kan yo semua dah kasih dah ki sengap ya ki klik ya Tamil kan mi Tamil kunta deh tekan dia first time buka banja ta ngi iru pat kumbani pe haki tu ki audio lengkot ki video lengkot ma pun ka trailer epe pila pula ngi i kasi ru ki don version mentang tu pila ru betai halor kata lo kasi jungi kishin mentang tu long ki bonne kum none te kani kum second ni kalau kum tahi the second opportunity kaba mangi ngi yo am nak ka jela jungi ki samla kasi jungi kalong ba ngilala ban penrung kambon ke percentage haba dia bak casting kamut kinong yashim benta kinong ak ma kum ki aktor ki actress ki side part role ki supporting roles lene ki la bende role ibarat ru mele tamahakan ni dai kajing yashim benta jong ki kasih hang ni kalong la kum nomor kala poi kum bah 90% kamut 70% kamut 90% ki kasih ki la yo lat bandan benta kan ni ka film ke ban sayat ke lengkari buat umkut datang ke lengkari ke let's say dah kajing isna jong black kan sapoi sabar jong kari ru te 70% ki yolat ki kasih habari baka casting but kamtam nilai unong ak jong ka film mau hero le desu aktor male actor ma udah napo South India napo Chennai nomor ka story demand kata ma belengi klambu du kasih ka story demand hi dan napo Chennai tangba ki female actors kumengi ong ki actress ma di female actors but ki supporting ki kasih mud ki role ki baharu ki kasih don mentahi ki role ki bakhamrit ru ki kasih ki don bentah tamam dei tang ka casting am ki kana kasih jongi am ki kana kasih ki layo bandan bentaru ha ka technical team kata kum ka pre-production ka production dan so ka post production ki kasih jongi ki layo bahaban tre ha ki department su kan temut ki layo ya ka experience kila yo ka jing nang jing start kila sung thu ba plan ki film ki balet nabar ka demands ka dikum ni umla shu ban shu long ban shu le mulum la te la bon ba ka work pressure ka bon ka quality ro hapai ba kalau kum ta yang chu thu lingkot te ti ka ta ki opportunity bangi yo mangi khasi mo technical team ro am kum ba 50 to 60% ki na khasi kinit klem pingam la mudur kisngi klem pingam la berkat jing ang nut ki jong hasak malut jing lam lenti jing kermen ka jong pi jing lam lenti jing kermen ka jong pi ini ka film pila ringdur long pila betai ni long ki location hakinu ki jaga pi penerkam ha ringdur ini ka film okay tenamar bagani ka story actually am ngila base ka halor jang Meghalaya ma khambon de halor jang Meghalaya kataru long ka habadi baga tourism sector
habade but actually kani ka film ka chutu sha kani ka film kini ma kani ka film kadai ka ba jia por covid kan te during the covid period hapo Meghalaya ka longkum no pila sung thu am barok khat chip kaleng saudang ka perthai ke jinjar dai te kia don gi basakma don gi ba bapang ki ba shitom don gi bla do no iki ba e ki ba thon jong ki ruling ba tu covid tu khlam covid ma te bon ki bru don ki bala long ke ek ba ki la le ru ki la do no le se ki kam ki jam ki do no don ki bla invest ka business le se ka khlam no ka business jong ki don gi ba pule shabar tang na ma jong covid ki haban phai no dei tamu ka don ka tu ka jing jar ma ka tu ka por atau period te kane ka film ru bangi wan ra mangi ka di halor jong Meghalaya ban pen I pada nama kani ka film ka team juga di entrepreneurship entrepreneurship about business te ka cafe dukan cha plus tu hi ka di funky cafe ki restaurant semua te ha tu ki poru pensa sung tu during covid ka tourism sector kum ki hotels te na kini ki food and beverage dai nang ta ke tourism ru in particular kala sha kata ha mam don chuk bami don chuk borung dai te almost long baro ki bro am kila shu ya long kala jinjar ba kan tinging yuan ra tu film hatu por kan kalong kumno ka jinjar kumno ngipin ikan but itadi long the plot around it kan te henry ru ban build biang kata ban kiu biang shijrong ngihap dong kam em ki ki rukom mangin kiu biang ka business dong kam em ki ki lat ma kum lat jingarap le se kum ki banking loans lain ki personal loan lain ki private investors ki banabar ki bawan invest hakam jungi te ka revolve around kata ke story te namar baka jia ha Meghalaya te ngila shoot khambun ha Meghalaya kemut la kumno 70 to 80% ki locations ke dia ha Meghalaya in particularly Shillong kata tang Shillong city ma te ka shabar Shillong te khamduna hi long kum kawin ki jaka bangali ki Dauki tingile chapo Kongthong ketubang on the whistling village ma te nanta badan skwi ki benta jongka ha Shillong kum ha golf course na kum te bar ha Shillong ya yuma kani ka yu bar ki cafe sa Shillong kum ngi involve ka stage Shillong kani ka restaurant cafe ka living roof nanta ka pizza ban kini ki bangi involve ha ki Shillong city Iklat yala di ipin pu samki jing it shisha hanga pisha Hamen sin jonga ki dien ja jong pi ki pen pu pen ping jing im jonga ki sin tia sin rai hat mir ka jing jo pi pen ki lung kum tia per rumut bai kani ka film la shoot kampung hi kani ha Shillong hai dan nalor na Shillong pa ki naloran Shillong pan ngi shoot kun thup lang Chennai Kendian ha South India mo Chennai but hapo Delhi maka ni ka film ko mo MP din Shabar te ka story hi ka ilam kumta tangi hap shoot kumta kemudian live location along live location hai ha Shillong ha Delhi ba Chennai dekat no pila simpor pan shoot kani ka film na ni ring dor kani film kat no pila simpor ladangi ong tangka production ma ladangi keren tangka production kemud kesimpor kumba South Post ngi ban shoot kan katatang production Henry haka film kumba pitip keren ka pre-production ka production baka post-production terapi ong tangka production te South Post ngi butang ban shoot baik South Post ngi South Post ngi South Post ngi kumta ya kumba menta ka Arab South trip film pa kani ka film hadong pa Shillong hatu ya kani ka film kani pa pelait dang menta ningkong hina ada pelait swasha way ruki benta ki jongkari India hai kebangin pelait menta kadi ningkong bagin pelait kata haka ketin khasi namar ya ketin khasi kebut kiba khambun ki khasi dah ni jongi tama jela jongi tingin pelait choi kani haka ketin khasi hante hapo Angeli Cinema Shillong te hadin jokani pada hakiwe pak ki language pinsala ban ikan kan salit chakiwe ki chaka jongka ri India bro ma hakitin Tamil chaki badi ban sangap Tamil hakitin Hindi sha ban sangap Hindi tadi theaters hadin jongka theater release pada ngin sa pelat no haki OTT platform tingin patip kano tambah long ngin sedang decide which platform ngin pelat kan
ba piong ba kane kadai ka film Hindi but imat ka habro ka thut Bollywood hi Hai. la long ta kadai kum tai thare Hai. te to lada ka hap hang ta imat te ka iba ka jing I jong phi kinong snai ka ne ka film ba pin pelai chwa hajala Meghalaya Hai. Kalau kum ni mah til dang ong pi ka we kita long ka khasi audience ngi dan hang ni. Dai. Te ngiru belengi penrung ikhtin khasi long kat kan ka film ka bahe ba. Kalau ngamong bahe ba ande ka bala de nabar nama film. Te belengi play ikhtin khasi nama kum pi menne ba ngi kwa ban penrung ikhtin khasi to give that new experience. Ban ai kata ka experience ka ba compare ya ki pai ba bakin yo ban saki kan ya nyam ya ka film ngim tip kata ma tamba ban tang ban saki ba hoi keran ka khasi dub film ru adan makin mentah tingi kwa ban play khasi hang ni kata kalau blengi play ru namar ba hagiwi wiki language em ladangi play temut kuman shue thu lang le se ki wiki ki basna film le se kin sakwa tip ma ladangi play no hagiwi ki kitian em ka OTT platform ke jongi kanum shim hai te ngi hab yai ka kum ki criteria sung OTT platform su kan te ko OTT platform bagi abangi kan kiran kita ki ong ki distributors ma te kadi ka guideline jong ka film kan kadi ka film making process ka bun mai guidelines te ya ka khasi te ki ong pelai kan ki ong ngi sha ip fin pelai ya ka khasi ha ki theater jong pi te for the rest of the languages pada ngi hab ne keren chwa in sai pelai hai te ba mesak hatu kani ketika film ka paningkong ka jong pi ne pila ju snateng gi wi film du miswa kani di film kani ni debut film jonga kemudian kani di first film hi ke bang along bang participate as a director and also in the technical departments kum ha audio ma ki 5.1 mixing engi le mangi ngadan mentah ka tu team kani beleng on debut film nama kadi ka film ke bang le hi mangi dalade ya ka film lade ka di ka independent film ma kani between collaboration between two studios Moon Digital and Audio Tech kemong IP teka film ke Beningkong Henry ka ba lada ong lada ngila pentrain em padi kiwei ngila pentrain naman actually ngi dai ki service providers ha Beningkong ngi service providers ngiran ke studio te ki film le ke ka we na ki lalong ka we na ka product ka ba ka trekam ha po studio tama ha ka dubbing ha ka mixing ha ka mastering ha ka 5.1 surround sound ha ka music mentakin te ban ai service tel abon ki film ki we ki film wat uni u ba ya trailer bangi na po Moon Digital uni perlaut jengi ude u hemanan kadi story jeng u hi uni de temut hak service jeng u kemut wat ka film jeng u kadi ka teng ka White Tiger keren ha po Netflix pindah pay White Tiger kelayo nomination Oscar ru hak sound department kembali mengi by tre ha temut as a service provider temut labon ki kam hak balik hi tadi first film Tema pi banga trang bat banga ang nuot Ya uplengan ay nguna do kudonut naman siyam to hadin jo ka film ba mesak phi dangdon pat skama ka jingmo jing perkhat ka jong phi ba phin sna beng gini project film ki dangdon ne kum nu hai kata ting yang mut be hi ma nama mentang la rung sa film making process belum bros kata ngi dei tang behind the scenes syuang na temen tapat ngi lawan hi dala dia bangi ong to ngin sedang do ban tre dala dia ya la dia te kemud kata ka jing temu bangin le so ki we films kadang don te ka bang hakmat e ka bang la temu ka dei ha ngi mut ban sedang shoot noi ka we pat ka film how benai February ni aja sa wan ngin sa shoot sa ko ka film ka bande ka multi language film hi kum ne ka mangile ka ni ka cafe but ngingat ru pada lingba ki jing hikai lingba ki jing bakla jongi ha ka ni ka film mangan di first time ngile hi but kino ki babun ki liang bangin hang haban penbit penbiang man pen bha dei tele selong ha ka ni ka film wan ngin nang improve su kan la ka di technically ne la ka di ha production ne la ka di kan no bentah ru em longin persang ban penbahan ok. Nema pi banga trang ha ka jing im jonga ha jing wa jing I jonga ha pi nga shem jing su Pi de good bus cam ha ka jing im jonga Ngakular bandon bat pi baro shirta
mesha phi kum we nom shaflem kajla le si kla de kasin ni kong phi ba phi mi ha ne karam san ma shna flem ba yu le taima ta kan dia phi kum ba ni I ha kajla ka chuni ki nom shaflem nani na du ki nom shaflem ki artist nani ki rong yeshim banta ki ting shot ki puran ni sakhi ha ki lap thai khobor ha ki snam ki bala le ba ki chu ut ki chu kwa ba hadu mentai ko bola ka chala chungi kinong sha film hi kimpat yo ya ka ta ka platform la ne ka ramsan ban la ban im ban im ru na do kinong sha film ban im ru na do kinong shim banta na do ki ting shot ki puran ki artist ki ba shim banta lang han tu te ba mesha phi ayu halor kane ke ibe phidon ban ai jumot tharai da kumno kala la ban wanra ya ka ta ka source la ne ya ta ka platform ban impa ya kinong sha film ma ka jala jungi ban long ka kam ka jam hai tongan chu ainuksa so da ka film jongi hima bangi le menta habide bakata ka jingkli jong phi bashan kadi ka jingkli ka balong very important sisa dai namar lada ki khon samla jungi nakani ka jala jungi ki khon khasima samla khasi lada ki thmu ba let's say kidan ka jing thmu te ba kin pe ekani ka career of film making the film process barakhai ekani ka career hi bande ka takalat ai jak po eki ken tamba de kilawan pede syakane ka jing sta film ki bon ma ki jing jar kita ki jing jar ngakren tang state lo jong ma ngakren tang state lo jong kham kren chabar ki ta ki jing jar let's say kilabon ong ba ka jing yo ka duna palat let's say kilabon ong ba ka opportunity ru ka duna palat kata ka platform ka duna palat ki film si ki duna palat telada ki duna ki film sumudor ba dala duna ka film don tang ka we ne ar ne lightly ha ka shisnem henry kinong kwa ban sim benta ki bon ha te kumnong in la ban absorb ki baro khoi inom la re ki don ki institute ki college ki ba pen mi ki graduates ha ka field ha ka media ma manusnem henry ka hakani ka film hita ka duna ba ka absorption kain nakali ka local film jongi te kata he ka pendok men semiki kata baning kong te ban light na kata ka mod ngi su thu ba ngi haban improve ya ka production of local films telara improve ki dapat mi kambon ki films an sala ban absorb kambon ki nang shimenta ne technical team rumah but ka weru pede mbe ta mo absorb ki ka pois aku pa jing jar kata kalong ban improve pat sai ka jing yo jengki marhoi ka platform ki la yo telada umla pada ban yo kata ka jing kamai ka babiang temut kin sai ame ka tu kam kin sai dai te kata ru de jing jar ka baar kata te jing su thu janga kalong kum mangi ngile ni ka film manta dai ngia lono bagi collaborate bagi beri ki banasa bar telada tang da manga ne tang da mangi shane ngimla da marwe ban yo ka platform ka bakhamba ban pin I shabar bat ban plut ta ka pisa ka bahe ban sta film kadang ba yo pin I keleng ka pertai te telada ngi collaborate bagi benabar ngi stok ti bagi benabar kiru ki plut pisa kan kemut maki ki wan invest ka pisa juki na shabar ki wan invest ka state jono jongi te bonu bi yo kam ukasi jongi ban ak yo khasi jongi ha technical team yo khasi jongi temunu bakio un sakio khasi jongi balada kum kini ki film ki khambon em kin khambon shuk kini ki film kemut kini khasi jongi mut kita ki khasi ki balong na ki ba minot ki ba treshitom ba kita ki ba thmu dan ka jing thmu ka ba shisha mut kita kin yo shi ya yo ban ya le ha ka film kan kemut unum dunar ka film ka system kan bon ma ka film ka system man sapen mi te ka jing yo ru mut kan khamlong ka bakham bahama nomor kuman syukur mentan pi ong spang ka jing yo dai ngia tip ba shan ba ka jing yo jong ki nong ak nong shem benta ha ka film khasi kadang kham duna don ki bayo let's say khatsan hajar arpho hajar sanpho hajar lene kum ong pi meneru kendai pho hajar don ki bayo tama ki yo itu ko pisa ha ka katnus ka shimpor pade kadi shibenai ne kadi hindru benai ne kadi sisnem ne arsnem ne laisnem kanu ka shimpor ni hap thoi kata kan lada shubu ngayo arpo wajar ngala sign contract ngala comment
Tambah tu ke film pada kat bangan shoot manga kat ban pendep tu ke film kan simpor sistem. Itu aktor ne aktris ne ki supporting role hab engage bi ki borok sistem borok arsnem. Tentu arpo hajar fin the divide am kalau tangkal tingkah. Ni hab sung thu tak point. Terlarang ngila ban penyahap ik kontrak ik jing yo but ik jing simpor teh. Temu ka im kan. Madep ni ke film ki yo move no satu ke film. Madep tu ke film ki yo move satu ke film. Kemudian kadang nam jing ni tekani ngandong kamu improve lang overall. Katang naki films. Ma Henry ban lek pada ikan ni ruam kam dia ke basuk. Nomor kinong staff film ru pada kidan lah kajong ke problem. Mentangi petang ke problem jeng ki kena sama deh. Ki bakwa dan mentah ke film. Henry larang keren pat Jepang nakaliang jong ki producer. Makiru mereka bagi su ai betang ban produce ai tang ke pisah produce ke film. Entai kom tan Makiru ki pet ya ke film as a business ya. Larap invest hab yo Terlaram yo atau makiru jengjar man pemi film yang sok buah kesisnem kan simpor yang lain saus nem makiru. Tekene baru kajia ya ke local film jengi kajia beli namar ke ningkong hi kamdan rai yaki cinema hall. Kamin hi ke di cinema hall. Kalau kum boleh mentakan ke film jengi ya ke jo ke Hindi language ngin salak ban peni keleng kari India. Kemudian saya suka pi shipau ne arpau ne sanput lagi hall ru di cinema theater. Kemudian haka juk ke sengi lah dari arsho na lai shuru multiply into 10 na into 20 kalau bonem haka si sengi nama ka jing pulut di kemujut teh maka tu ka budget jong ka film di kemujut tengi maximize no dah bagi multiply kan tak juk dengan haka ni ka local film jong iru hang ni am lada ka let's say ka government kan I support dai lada ki I kini ki cinema hall lene ki lawan I cinema hall kum ki demand mentama man ka district kan bahaba di tol dam di man ke district le seto chipotli ta kumut larangan peni mentang ngi depend metang haka biju dan ngi depend haka deka Anjali cinema kataru ulain bajurong ba mar kinong sha film kilabun dari ibu film hang tu ngila le ibu mentakas ngin sayo harin sanru benai telak slam teh dekat ban yo katu tengiru larang hamlet ada we come le sebon continue film ajinjar telaradan pada ki cinema hall sebelum dedicated to local films kasih jantia utama temut nginala man maximize kan haka jo kasngi penino ha sportly ki hall ne sportly district utama klasuk mentakin nong west kim nong kamat chu sini kinong ki mana shabhoi kim nong kamat chu sini kina bana jantia kim nong kamat pe no haja kala jong kan hatu ka jo kasngi temut yakinong pe ula khamsup yakinong staff film ru kala ai pa kata ka platform yaki bakin nang improve shusho ya kata ka jing staff film juki haki sngi banang wan kan kata ke encouragement kan don kin senang encourage show ikin staff film ba mentakin sampai kan ka jing staff film kum kawai nak kalat kan ka babiang bangin ban kamai jak po kinong agru kimno kam shu banong bakin kinong shimenta ka film ma ni ong biki actors ma kidi full time film actors tem tu kan kimno kam shu ong ba ngahap bela dak we kam haju pon le part time ka film le si kata po laban ong bai ba ngin sim full time no ka film kan fokus ba ka film kenamban un penjana susu ka rukom ak jongki ya ka rukom ai dialogue delivery jongki ma kumta kan tekini kinong ring film ru monta gi nong ring film jongi ni DOP neki lights kidi ba khle ba pin pe film ru le makihi le se haki wi events ki media events ki le makihi mut kilong khle ta kimlong dedicated kan kimlong specialized betang ka kan nomor bumban opportunity tetang sadon kumtam balap yarap sarkar kumta kamut kan barok kin sedang la ka jong ka sector la ka jong ka department kin sa focus ai ki kwa specialized tikini ki DOP kini ki ibak ki ban improve pa kay de ha ka selong kumta bangan yok mi jing trang jing amnut ki pa hamen sil Te habangi ekran habide begini ki cinema theater. Kumang i gila don lupa hang ne hapo kajela chui ko bitu ka Anjali gila don lupa. Te menta kumang i ki film khasi menta show kin play bai baru menta hapo biju he pro khoi lai to satellite system. Don ki bo ong ru ba ondala ai to satellite system ondala koi te cinema theater karong ka kala. Kidon ki ba blood no karong kidon ki ba teng kidon ki ba kham klaim pala karong ki don ki ba okum kita te dia thai hakono korukom thai ki don ki we ki jai
theater na kumno ne namar kuma maning ye karan balada ka government kala banwanra ya ka cinema theater ka wai hang ne kan im shushu ki no shla film ki no film ya ka longkom ne ma kuman shwe tho khrang ba ki lese ki nong staff film kla tep tama lese don iwi ar banum tep ngan shwe tho bakin tep bagi pai bar kin sung tho kidan lakajong kajong ki types of cinema kata kamut ka cinema boro kamde ka ju don ki cinema ki ba ka screen ka khamret don ka cinema ba ka screen ka kham he kata ri criteria don ka cinema ba ka sound technology ka pher te kuman shu ainuk sa ba pla shem hane ka biju ba ka anjali re ka biju ka de ka UFO kamut ka pelat ling ba kata ka satellite ba ka UFO te ngi habangi sta film nado ka DI ka color correction ka editing ka sound ngi haban le bangi haban proses ka film kat kum ka requirement jong ka UFO te lada le komta ka office kan po Mumbai te kin sa ai pada kan ka kishi ai kan ka free kan ka di ka one time mengin shoot preview ka film kin play na siya ngin sa shoot preview ni sisien mengin check kalabiang nem korong kalabiang nem kata ka sound ma ki jule komta buras kata kalau ba ka 4D satellite release pi nang di projector release taka pair kata shule hi te kani karan jing pair ka biju ka de UFO habangi pai pa check Anjali ka de cube la ka jong hi technology biang te umla mut ngan wan rabi kini ka film shukai ngan rabi ni ka film how hard drive jonga ngan ko apply lang bat Anjali bat biju bat umla nomor dang ko bane Anjali kamut ka de ka cube te baru ki cinema pernah kan ka jela kan ka region India ka beri ka cube ngaban proses be ka cube dengan selak ban plat tang ki cinema hall bede cube te dang lihat UFO menghab lihat biang la ka jong hi te baru ki cinema bede UFO supported ma ko format ngan selak ban plat ka UFO don so kum ka scrabble kadang bon kan seki bilang ta ter kadang bon ki wiki formats te habakren pada menta sibuk ke government kan ai taki hall semua kabakum no ke hall ngin pan ngarang actually ngarang di way niki nong staff film dan dia way ngawan ke audio engineering background semua ngarang ngapit paham ta pade ya kabakum no ke teknologi kin pan ma kumun shong no haka sound ma ka sound ru dan la ka jong karan ka Dolby Digital kata ka ngiong 5.1 kumangi table yang bashan ka 5.1 studio dan hera pa Shillong dan ngingim dan rega 5.1 studio po Shillong ya kini ka film jeng ngiru wat manga ngahap let cha Delhi haka 5.1 studio badan ka studio jeng po Delhi po Okla ngahap syong hang tu ngahaban mix namar bale nga le komta pensa yu pensa berkhat am bale nga le stay namar khani hajungim dan market te ya mentam pada market 5.1 tinggi nang share le hi ki dong shafling nang share le hi bekum tu mentam flat satellite am dong kam bale 5.1 hendika sound kan siap keluar kan sami huri hurate tengah ngale este mar stick ke market ki dong film tengi kham hab shimwai tama tikron ke Dolby Digital te kham he kata don sa Dolby Atmos ka sound kalau kom takin te habai de bagi cinema mo fi clip ki ba pair sama long tak don ki PVR kiran ki Cinepolis kiran ki IMAX kiran kom ta ter la ka jong ke nemut la ka jong ki formats la ka jong ke screen size la ka jong ki requirements ki criteria kan ka galeria kom ta la ka jong te kini ka barang ila on rai kini chani kan men to shibon Tiki ka ba kam hatam ka jai cinema theater pan lada ka government shubu lada in future lada ka government kan ai kata ka cinema theater apa bejela ki kumban ai cuma kata ka jingkeli am ka kham khniat ban juba ma namar ba kini la ka jong ki cinema am kidon la ka jong ka requirement ba la ka jong ka kum perlu pisaru habade ba ka setup na kerani ka setup kan te kum ka galeria cinema usually ki khamret te ka capacity khamret terah ki kwa ki capacities ki ba khamret te klam le galeria usually ki UFO ki di kham he ki khambon capacity te kala khamrem ru pada UFO te ladangi mara kini ki juk ba menta kini ki IMAX ki di kham he
tambah ke expenditure ru hang tu kalau kamrem di ban jibab kata direct ban orang kan dengan jibab dia kata mereka kamlong tricky kan dia nomor kini ka syong bai haka budget long ka bakat no nare hajung stu jonga amba chan rangi wan ra shotang kini ki normal halls at least ke belong tangkum ka khanyok kum kabiju kala he ha capacity ma kabiju kan around 900 plus capacity temar steng ka tur labiang hiam kala yarab hi kum belong kini Angeles cinema kan 170 seats ka tu pelarit pelat te tamaka di multiplex ante ada dau ki ai kata terladai balap melek kini ki at least dengan super card mga 300 to 400 kelabiang. Mesak kublai shibun ye kapor bukoror ka jongpi ba pila pelai ba khamtam ba pila batai sapang ka film ko jongpi ba supply notion ha ar south tarik new to yuman wan banata kawi ba pila ai jumut ka bede kumno ban tentiu susu ye kan ka kam film ko ka jala chini ko no kawi ka la tentiu ban ai kam ai jan iki kon sama jang iki badon ye to ka sa ha to ka lin te ngike bokir yang ba ka film jongpi kan ya ba ba kan long susu ba pindang sna susu igi we ba di film ki banangwan haki singi ki banangwan haki snam ki banangwan kan long kalar ba pindang I love susu igi kon sam la ki jongi ha ne ka jala jongi ba ne ka sapana film te ha ka de ka por ki ibi pidang ban ong shu ba na ka le ka jongi ta kablesh ba shan ni kong ki jingkir bok ki yang jepima te kumjo eki nong pai ye kan ne ka show tang ka we hi ka request na kalyang jonga ba ka team jongi ba ro ka we ka long sobha sawan man ai jing kershan ni ka film ka bandai ka scene ka bening kong do ka bapin yo ban sakhi ni ka film hak tin khasi ka first language ka de ka hindi hoi tamba ka jing persang ka berit ka jungi ka long kumno ban wan ra pa de ka tin khasi hak ka platform ka ba kham he khnang ba hak we ka jak ki jala we pa ki jaka jong ka ni ka perthai ki yo ban sakhi ekta ka tin khasi kan te request ki pai ba bapin waji kershan kebangin sapelaj no ini ka film hanti hapo Angeles cinema haka arp south rek ubrai November ti ka por ki bar khwai pare pen stang tip hadin bala laj maka ya ki tickets pension apo book my show bana offline jong ka Angeles ru pension kumjo te kublish bon